Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki Pulit jangka premier traffic cell ki layo bat ya kawai ka kali Tata Thmu kepada new number ML Khaïi Noat Nriu Iwei kabakit yak hinriu jat ki Mrad Khlaw ki balajan do jat kapadang wan nakajala Mizoram ba kapadang Thmu ban lek Guwahati. Hapo kini kali nalor nongnya ukor mala bru nakajala Mizoram ladan langsung wei pat ubriu bamla satia ban yok kerteng. Ki hinriu jat ki Mrad Khlaw ki balakit hakani ka kali ki kithop ya lai teli ki tengau hulok giben kawai ka sim kok karang arteli ki tengau gre langgur wei shri Fairies leaf monkey bat kawai ke jat Mrad ka ba ompala ban pinti kena kerteng. Ya kini ki Mrad layada da ka an kum ki Mrad ki belajan do jat hapo ke schedule iwei bat ar jong ka Wildlife Protection Act khakhandai spa nyu puar. Ba ya kini ki nong Khaïi Beaiñ ya ki Mrad Khlaw la IT show range forest officer jong ka Jowai division ban le ya ka badan kam.